ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kaseng samla jong kasnong maulang wir haga ar pautri ko banai kala lingkot arajar ar puar kala penkot no ya ka jing rakhe jubili rupa haga jingya linti jong ka ban ai jing shakri hapo snong bat kumjuru haga imlang saalang baro kawai ha ka baga deputy commissioner jong ka Southwest Khasi Hills district ka kong karamai kharkongor kala longkum ka kongsan Hagani ka sngil sakhilang rud o menteri snong jong ka snong maulang wir uba NS Wanyang u chairman jong ka sunjuk ki seng samla snong Southwest Khasi Hills district uba Wallam Box Emyong u chairman jong ka sunjuk ki seng samla snong central body uba Banshan Bopang u sembot menteri sarkar barim uba lalong menta kum u co-chairman jong ka State Development Reforms Commission uba Rowell Lingdo u EAC jong ka Southwest Khasi Hills district uba El Maulong bat kiwei Bas hukuman mahaban don lem don ringkat bat pi hang ni mentaka sengi. Ru nga ai ka congratulations jonga mo ba mentaka dei ka pilayadap arpu san snem namar bon ni se yui ki seng samla hakishnong haki khamtam habosor ba bunsin kilaya form kumtu bat ki long ki batlot ki la ya yapno ki shudan ru tang haka kerteng hendre ngayo I hakani ka shnong bakas seng samla ka long ka batri kam ka ba ki nong kit kam ki long ki bakit kya hadu kata bat ka long ka ba im bat hadu menta menne ka long ka seng ka ba im bat ka ba tre ru na benta ki samla jong kani ka shnong ni ngathai bon api ni lakteb bastang khandiat sni ginya observe ya kata ka san badap san pusnam jong ka state megalaya jong pi ti ni kum ki seng kum ki samla ni de ban kli ala de ke ka bangila ban le na benta ka state khnang ba ka shnong jungi kan kiu ka district jungi kan kiu bat kumju ka state ru kan kiu phite ba baro shi perthai shitlup ka perthai ni ki briu ki badan ha ka jingsen sha ni page sha ki samla namar bangi ong ke ki youth ki dei ki future jungi ki dei ki lawai jungi bat ka jingdon bat ha ka khana samari kabala penyat ha uni haki usnem kabadang shu ka 2011 census ngitep ba ka population jong ki samla ha state jungi ka long kumba khat khandai la but ka constitute kumba 100% jong ka state population jungi but nakata kumba laipo way percent ki dan ha ka age group karata ka ba khatsan snem ha do arpo khandai snem tingi don bha ka hope ni pe bha shaki samla jongka ri jongka shnong jongi ba daka kio ka lawai jongi daka klio daka klan ka ri ka shnong ka district ka dei ba ki samla ki dei ki ba contribute habangi approach ka ne ka sampusnam jongka jinglong statehood ke ka ba kane ka jaka kane ka jilla kala la ban ai ngasngu sarong shibun ban ong ba ngingila hakane ka mokorwan kane ka Southwest Khasi Hills kala long hado ka Kerdan district but ya kane ka district la nga kenmau shai ba kala dei nadu usnam aspa khatar haka laitari gu August ba yakane ka mau kerwat subdivision la kentiu yaka syaka Kerdan district but ngasnguk ben hadu kata ban ong ba iba ruwel iba long hakatu kapor minister jongka sarkar hatu kapor iladei ide ibmai iba don ktiba ban kentiu yakane ka jilla hadu bakan long ka district ti
ngakwa ban ai kuble yi barubel ba ila penlong ya kan dia ka Mokorwat Civil Subdivision ban kiu hadu ka Kerdan District but hitip hi habangi play ngi pen kiu ya ka Jaka hadu ka level jong ka district mano ba mentoy kidi ki pat ba hi menshwa da dei ba pidon kam tang iwe ikot kom I schedule tribe ni ki ba pair ba ki don kam ki briu ki hablet chedo nongston bakadi ka district headquarter Henry menta ngatip tikna baki pat baru kila kham subha Jaka manage chedo nongston kila banwan hangni hapo Jaka jongi bun ki kam ki ba ngila ban ya trilang haba pipi ya jan sengi mengiru ngin kloy bat ngin tip ya ka jingdawa jongpi ka jingdan kam bat ka jingdawa jongpi ti khendiat nga shukwa ban ong pi menta hakani ka covid ru nga sutanat hadu wow habangi le ya kini ki vaccination program namar bakani ka shnong maulangwer kadi ka bakloi bha ban ya sno akti lang ban ngi bat ya kani ka vaccination ru ka kloi bha bat nga sutanat baka state government ru kala recognize ya kani namar ngilayo ka 100% vaccination Sobha long ki bakloi ke jingkhang jungi ka plebet khnang bangila ban aya kata ka special drive vaccination hakane ka shnong jongpi kini ki lawe jongi mo henrei ka sanga susiru ban ong ba dan naki hapdeng kingat hakini ki kam ki bam sutanat kum ki badi drop ki badi kum kita ki jingdi ki bapher lai pujat kum kita ru masyukwa ban ong bangi na po office ngila adon ka we ka committee khanang ba dangila adon dangi yo ki complain kum kini ki jat ngilong ki bakloi ban yarab ya phi bangi ngilong ki bakloi bangin trailang bat ki seng kinu ki seng ba ngin yo ban tackle ya kane ka problem jong ka drug abuse but kum juru kum ye ki talent CA kum ki spohaban phi ni pet hakano kana kalyang haki sports haki jingrai ki jingshan kum kita ki talents ni da philong ki bakloi ni ru da phi ni ru ni kloi ban wan ban trilang bat phi ti kum ta hakane ka por ngatep ka program kade ka blakam jrong ngam kwa ban penjalan shu ya kade ka jingkran jonga Henry Sashi Senpat nga ai kublai ya ka seng samla jong ka molangwer ba hakane ka jingdap ka ba arphu sams nem jong ka kwa ban kren galong ban ai ka jingkar kur do ya ka SSS molangwer ka bala deban penkut mentai kini program maro ai ba nangne sakmat ke member juga SSS kenang tresitom ban yo biang saya ka arpusan senam kebanuan abang yo ban rake ya ka golden jubilee Tawanlah ngamdali ya kaban keren nganjen 8 jembet napi ke organisation bangan syaitu kendiat ya ka development ka khaduk ka ba ngilala ya kaban le hakne ka than bat kata kalong ka sport bat kata kadai kane ka stadium kane ka sajnat manan sajnat mata haga ba kadon kapor kabakum ki pararang ba trilang sarkar haktu ki por ngele nakawai kapor sikoi pat ngele panyo ya ki kam development kebabun hakitan ki bafer Henry kansan kapor ba ki parang ba ki haban ya kelas bat kajinya kelas kalong baru achievement style doktor mukul sama bat kani kala pendu mensim yang habang empat yo
kejuarap nang mentakan negara Senat. Badai kata kapor bang kuat benda tu pi kikun samla jong kasinong papintip kalong ba kasudan bok kumno jad bang yatre dag mansim kumor ong gini kiramba ban ai ba pinang yat na kawai kapor si kawai pat penklanya lade sedang penmiki activities ki babon na kabenta ke jeng biang jong ki para member jong ka sinong ka tao na ai kublay pi ma pilala ya kaban le pun ki program yo snow bat na markata ngiton jikermen ba hadin na bodro kane ka sinong kanang keu na kapor sa kapor ka khu chu ka ba ni la ya la ban ya dan lang hani kroi ban ya la ka ban lang nang ka bat pi ban ya rakhelang ya ka deng jingdap absan sedem jong kacing syakri jong kisamla kane ka sinong ya ka sinong mau luwer nyimla klem da penpau kacing songo kacing soburom bakrau khamtam ya kinong seng kinong dang kinong bu dak haumau hakaba mapi kinong yalam giwa menta kini samla giwa menta hadin absan senem pilayo ban rakhe pilayo ban ya pomot pamat pilayo ban khet ya tau so jog jing tristom jog kinong seng kinong dang lese dan gibran dan rangkat bat pi hang ni mo ban ya rakhe lang ya kene kesegi bat kembang jutip bensen hi ba kibatong yo so kim ju kham yo ban khet nei kibatong kibadak ba bat yo sampai kibat kitong kiplan namanta kalawai tekaburang ro kalong ya kitu binong seng namdang absan stem mensuai kadek sang samla lama bon ba kibati kibajat ba pi pilano senyang hak snong jongpi ngidep ba kasang samla malong wir kalale sibon ba kikamba khrau kiba jarjar tapi pai siap kalian kasong sain tapi pai pang kapule kaputi tapi pai pang kibon kibenta gila snow na samla walam ilaong ila nyotang kikam gabaksang samla kalale action jongpi kane kata kacik internet hakisnong kiba babak ngot menong kum kamalong wer babi ki samla kiba kan sai kan thai bersinrang kiba trai om namenta kandong lade simet rai kiba trai namenta kalawai nama kan mau samla kan mau prolog ngila wan krau kaspa ngila wan krau kaburam sipor henrei labda bidan ya kata kaburam tibril tiblei ngadaran ong bang isau sarang kum kasenjuk kum kata kawai nak kata tenat kum kawai kita syatri mata song langi samla ya kisang samla de kispa tali menta gidan menta apa kasenjuk kisang samla sedang melakum do aspa tali kisang samla ki play store lambat ni kini kisang samla ki trai jar bat phiil baki sedak kisin ter ki bon ki lara ki a hostnem rakhe life hostnem rakhe absence nem kapani ba hoi pilano senyang sisa na lasnong balayan kami sejuk lebih baik. Lesepin kali balayan kami ke SSS. Dia kata sejuk kisang semasnong. Nama teteng kita gimenta kebabha kong kisang samla mana iba wallah milong kebabha kisamla kita napok maluwer. Nere kamdei babin kut samla ta maluwer kan. Ngikwa bak samla na maluwer kini alam ro yak sejuk jok kapri nyutrap. Yak kisang samla pro kawai kapri nyutrap makin mi idong alam nang ne. Kiban alam kiban ai mensien. Kiban perinuk sa bapai haba luwer ngilale kumne balai piro pim pasang lang hakis dong jongpi kata kan katong jong senjuk banta song lang i prasamla ban ya sam lang ya kata kajing sai kumurunga we alai teli man penrem ya kari ya kimlang salang jongi hakateng jong kisang samla kapri joseph na kaleng ni ai kajing kekhu kedok nyai kecil kibab ya pi kisamla nado kiba sedang kiba rem kiba long kembe long kepa menta hado ma pi kisamla kiba kam menta hado ma pi ki heb barit kiba dangkit ya kene long kor ter keben ha kaba pin sayo mar lakhiru
ya ke jinggap san pausdam berbuat ya ke centenary dan cispas dan ru jong ke jingyal di jong sang samla bersyakri yang snong matau ikem lang salam do boleh tekenat ubi dan kan berpi ubi dan kan ubagi berkade ke snong malungwe ke bitenat ba pinang la menang ilam kambon syu kembang samla wala mene ba pinlong ke jingsai ke distrik berumdai ke distrik pinlong ke jingsai ru yang state yang jela berpawai bakin mi kira kesai di tena la nak ke snong kiban yalam yang kejak berdua jungi hak anti kepadai hak anti ke jingsha hak anti ke jing ti play hak anti ban kamai